Hello paidbah, kumno phi long? Paidbah, ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create Paytm account. Paidbah, bun ha ki bru ki comment ïa nga, ki ong oi bah kumno ban create ïa kata Paytm account, kumno ban link ïa kane account jong ngi ha Paytm, te kumno ban shna ïa kata UPI ID. Te paidbah, ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban link ïa kita, kumno phi lah ban create ïa kane Paytm account. Te sa iwei ruh ngan ïathuh ïa phi paidbah kumno phi lah ban kamai pisa na Paytm shaphang hato ruh ngan ïathuh ïa phi. Lada phi lah create ïa ka Paytm account jong phi ym lei lei re. Tang ba lada phi kwah ban kamai pisa na Paytm te peit ïa kane video haduh last, lai skip re ïa kane video mo. Te paidbah, shuwa ban sdang ïa kane video nga kwah ban ong ïa phi, lada phi new ha kane channel jong nga, subscribe ïa kane channel jong nga, namar paidbah hadien ar lai sngi ngi lah don 1K subscriber ha kane channel jong nga. Mut ngi lah don 1K family ha kane channel jong nga. Te nga sngewtynnat bha namar ka family jong ngi lah grow mo. Te paidbah, lada nga don 995 subscriber te ngan wan live, ngan kren bad phi ha live video mo. Te sngewbha ban wan ha kata por, lada don 995 te phi la ïohi nga la wan live, te ngin kren lang ha kata live video la mo. Te paidbah, mynta ngan record ïa kane mobile screen jong nga, te ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban create ïa kata Paytm account. Te paidbah, I hope phi ïohi ka screen jong nga. Paidbah, phi donkam ban click hani Play Store. Te phi click hani Play Store, te phi donkam ban search Paytm mo, namar phi kwah ban create Paytm account em, te shu click Paytm. Te paidbah, nga la click Paytm, te phi donkam ban click hani mo. Te phi click hani, phi donkam ban install ïa une, nga la dep install em, te phi donkam ban install, te phi install kan ong ïa phi open ne. Te shu click hani open, te dep phi click hani open, phi donkam ban ai i phone number jong phi paid. Phi donkam ban ai phone number jong phi. Te dep phi ai phone number jong phi paidbah, phi donkam ban click hani account number. Phi ïohi ka thoh hani to bank account. Phi donkam ban click hani. Dep phi click hani te kan ong phi ai phone number, te shu click process and securely. Dep phi click process and securely kan pyni phi kumne, te shu click do not allow. Dep te phin ïoh ïa kawei OTP. Te kata OTP phi donkam ban use hangne mo. Te paidbah, phi ïohi ka OTP directly ka la wan, te ka la, ini dei automatically mo. Tang ba shuwa ban shna new account ruh paidbah, phi donkam ban use dei kine i mobile number ba link jong phi hani ha Paytm jong phi mo. Te phi la ïohi na nga la pyni phi, te phi shu click hani, te phi click hani, te phi ai i bank account number jong phi. Phi ai bank account number jong phi, ini ban send pisa mo. Te I hope phi la sngewthuh, te kumtu phi donkam ban click hani ha bank account, te phi donkam ban ai phone number, ini account detail jong phi bad ini i account number, UPI ID, itu phi donkam ban ai mo. Te uni dei UPI ID phi, uni dei UPI ID, te uni UPI ID phi lah ban send shi paralok jong phi ruh, lada i paralok jong phi ki kwah ban send pisa sha phi, phi lah ban ai uni UPI ID mo. Te lada phi kwah ban kamai pisa na ni, phi leh kumno paidbah, phi leit shapoh ini nong. Te phi leit shapoh ini, te phi ïohi ka thoh kumne nong. Te paidbah, phi leh, phi donkam ban invite ïa ki paralok jong phi. Kumno ban invite ïa ki paralok jong phi, phin ïoh ïa uwei u link mo. Te uta u link phi donkam ban send shi paralok jong phi, ap ngan pyni phi mo. Phi donkam ban click hani refer and win. Shu click hani refer and win. Te phi click hani refer and win. Te phi ïohi ini. Shu click hani WhatsApp. Shu click hani WhatsApp te send ïa i paralok jong phi. Shu send ïa ini link, shu ïa phi kwah ban send te send ïa ini link. Te lada uta u paralok jong phi un join, phi shu click kumne kumne te phi click te send mo. Te lada uta u paralok jong phi u create account te phi lah ban kamai pisa da ni mo. Te katno phi ïoh lada phi refer hynñiew ngut i bru hapoh hynñiew sngi phin ïoh 700 cashback. Te I hope paidbah phi la sngewthuh kumno ban create ïa kane phone Paytm account. Shaphang kata ruh la pynsngewthuh ïa phi. Te lada phi kwah ban send pisa em, shu click hani to mobile contact. Shu click hani mobile contact, dep te send shi ei bru phi kwah, shu ai kyrteng jong ki, dep te send ïa pisa sha ki mo. Te send ïa pisa sha ki mo. Te I hope phi la sngewthuh, te lada phi kwah da ka UPI ruh shu click hani, te shu click hani UPI, dep phi click hato UPI, dep te ai UPI ID jong phi, te ka pisa jong phi, ka pisa ba phi kwah ban transfer sha uwei bru kan transfer. Te I hope paidbah phi la sngewthuh. Te paidbah, I hope phi la sngewthuh kumno ban create ïa kata Paytm account. Nga la pynsngewthuh ïa phi ha kane video da kumno phi lah ban kamai pisa na Paytm, shaphang kata ruh nga la ïathuh ïa phi ha kane video. Te lada phi pat subscribe ïa kane channel jong nga, subscribe ïa kane channel jong nga, share ïa kane video ïa i paralok jong phi, lada i paralok jong phi kwah ban create Paytm account te phi lah ban share ïa kane video ïa ki ruh. Te tang ita em, te sngi paidbah, khublei shibun.